All India Radio Shillong ka kubor ban pule de ibadah hon ramde. Kimat bakong sanjong ka kubor mentakastem. Ajingiro ka World Health Organization ya ka jingilap pat ba fitness ka dos adha ganta roz kari India. Penlong jingitir jingmut katnat Sports and Youth Affairs ka sarkar jilla halor ka Meghalaya State Youth Policy pat yo COVID-19 menteri rang ba ka jilla ukwanrat ki sangma. Ki kubor babnya. Kajing khatbat kajing kerpat jurjong Menteri rang bado kari Narendra Modi ya baro kinong India ha ka fitness ka dos adha ganda roz kalayo ikajing ero na ka World Health Organization ha kajing tho jong ka WHO lengba ka Twitter kalayo kalayero ya kajing sin jam jong kari India ban kemti ya kajing kilan men lengba ka te kajing elap pat ba halor kajing don kam jong kajing kilan men kate kajing elap pat ba ka balong kumshi benta jong ka Fit India movement ya ka bala pelat pat ba da Menteri Katnat Youth Affairs and Sports ka sarkar kami Kiran Rijiju kalaya yo do shibun ka jingkersha na kiri pau khamat hakilyang baper kiba ai minsin bat kentui kinong shnong kari bakin pen million bat bod ya ki benta bakong san jong ka jingkilan met kumbalai po minute man la kasngi Katnat Sports and Youth Affairs ka sarkar jilla kala pinlong ka jingetir jingmut halor ka Meghalaya State Youth Policy State Convention Center hashilong hinin kasngi lakmi lenti ba anla ban pinlat ya katei ka matre kam haubnai ka lalingkod arajar arpuway bat an sapentri kam hakaway pat kasnem mangtingka haba ajing kren hakate ka jingelang Menteri rang ba ka jilla ukwanrat ki sangma uloong bakate ka matre kam kan longkum ka rinsa na ka benta ki samla ka jilla makin ye phliu jingmut bat pen i ne pen sngawi ki jing sngaw jongki bat ban kintiru ka jilla kham shakhman Menteri rang ba uloong ru bakate ka matre kam kan pen pawru ki jing temu ka sarkar bat ki jing mentoy ki samla bat kan pen tre kam ru ki babon ki benta bakan thop ki jingile ka sports ka pule puthi bat ka jing seng kam la jong na lor ki wei Ula kenturu iki samla bakin pa iki jing mot jongki lingba ki email ki shithi bat ki wei ki rukom. Hakate ke program Menteri rang ba ka jalla ula pelat do ya ka Meghalaya Youth Survey Portal but lasam ro ka kusnam Chief Minister Sports Person of the Month ya ki laingot kinong ile ka jalla ya ka jidalen tempun na West Khasi Hills District ubat strang sangma na West Garo Hills District but ya uba sandi Morning Taryang na West Jaintia Hills District. Habakali halor ka jingpen slam ban penlong ya ki election jong ka Garo Hills Autonomous District Council unang yalam kalyang persya bat unang yalam ka seng Congress u Dr. Mukul Sangma ula kenno ka sarkar MDA bakadon ka jingtemu ka bari ha ka jingpen slam ban penlong ya ka election ka Garo Hills Autonomous District Council ula batay bakani ka jingpen slam kalong ka bamsyong niya bat ka jingkam bakade ka jingdon jong ka klam COVID-19 kadai tang ka jing aida la ban pen kan maru hangni ba ka GHADC kadon hapo ka administrator rule na kabenta handre bna hedin ka jingkut no ka samoy tre kam jong ka ying ha ka khatpra tarik urisaw mentau snem Lapenlong ka program ajing hikay basisngi halor ka Jal Jeevan Mission shakin district level functionaries jong ka District Water and Sanitation Mission ka West Khasi Hills District Hanongston menha kasngi palay. Ikong Amika Kewar coordinator jong ka Implementation Support Agencies ka Katnat PHE ilaong baka jilla kathmuban penbyang ikikor ne Functional Household Tap Connection FHTC shabaro kilong yeng haswa usnem arajar arpulay. Ikong war ilaong ru ba katay ka program kaniyarap ban prat lenti ka jing pentre kam ya ka Jal Jeevan Mission ha Meghalaya badru panyo jingmot kumdo ban pentulon ya katay ka kam khnang baka khubor kan poy shaman la kilong yeng nong kandong lingba ka jing etre lang na do ka kardan jong ka jilla ki district bat kishnong ki thaw Kani ka khubor ka wan shipi na ka All India Radio Shillong Laitili kijing mlian bangi baro ngi deban bot perking banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat khumut. Penjinga iway na iway pan. Habay dan lang hajo. Sait bahaya kikti bat betabahaya ka khamat bat le e kita bonsin. Tungo ni trelang banilai persya ya kijing pang COVID-19. Ngin petengnya khubor hakani ka stem. Menteri rang ba ka jalla ukwanrat ki sangma ulayo ka jingpang COVID-19 hanin kasngi
Menteri Rangba lengba ke Twitter ula pentip ba ula yo ka jingpang COVID-19 hakaba ula dan ro ka jing shitmet ba melumala bat minta ula set slung yela de hayeng. Ukondrat ula kerpat ru ya barok kitu ki balai kendo ya u hakini ki kendiat sngi baladem bakin ngap tu ula ka jinglong ka kot ka khia jongki bat bakin lit phat tes yela de la das ngudan kam. La ban pen kan mau ru ba Menteri Rangba ka jilla men shi sngi ula lit ya kendo ru ya ulat ka jilla Satya Pal Malik ban ya kren halor ka jing pentri kam ya ka ILP bat ka MRSSE. Meghalaya khlat saiwe ibre bana East Khasi Hills District hinin kisngi na kadaw ka jingpang COVID-19 bat dakani ka jingyap breu ha ka jilla nakani ka jingpang kalakeu shakishispa arpusamun. Katanat ka kwat ka khya kala pentip ro baki don san pukandai ngut ki barang yo thamai ka jingpang COVID-19 kat basaw pusaw ngut pat kilakon. Hadu minta ka jilla ka don san spa khandai pusaw ngut ki breu ki barang don ye ka jingpang bat ki barang sha sumar. Bat khatwe hajar khandai spa arpunyongun ki balakot pura na kani ka jingpang. Kajingdan jong baro ki balangat ha kajingpang COVID-19 ha kajilla ki long khat 8,000 drus pa saupusan ngun. Larakhe kasngi International Mountain Day hinin kasngi banpen priang jingtip syapang kajingkong san jong kilom kiwa ha kajing im kibreu badru banpen I halor kajingdon kam ban ailat I kajingne jong kilom kiwa. U General Secretary ka Meghalaya Sport Climbing and Mountaineering Association but ubalong ro udukhat ka Indian Mountaineering Foundation uba walambok lingdo ulaong bakani ka sngi kalong ka sngi ban kular thamai bat ban smai ban sumar ki lom kiwa but ikibreu ki basong basa agi jaka lom padro ban yadai ka jingtwa jing ki lom saudong saukun uba walambok la kren ro alor ka jing plilat plilenti ki samla ban yo kam yo jam limba ka kam ki lom lada ki pendep ye ki kos bapher La ban kadeu bau ba walambok lindo la longru uban ningkong na kajala Meghalaya ban syak kentup kumudukhat ka Indian Mountaineering Foundation. Ka Assam Rifles dangshan kalapenlong ya ka plasma donation screening camp halat gor Shillong ringkat ka jinge trelang bat ka Negrams hakabashis pa angut kisipai Assam Rifles kilawan ban pa examen ne pa pet da ka monsngubha banapring Kitay ki balong ban ay ki plasma jongki kiladap ban ay ngubha ya ki plasma jongki ka prabat khandai tarik menta ubnai 100 grams. Ha Assam la penlong ka jing ajing sumar bat khbi bnya ka jing kot jing kya jongki hati ya ka bala penlong da ka bor penyat ka Kaziranga National Park ban pet ya ka jing kot jing kya jongki hati ki badan hapo ka te ka park. Kidan politely ki jaka ajing sumar ki balapan kre na kabenta ki jat bapher jong ka Eastern Assam Wildlife Division bat ka Western Assam Wildlife Division bat kumjuru halau khowa burha chopori Wildlife Sanctuary. Ya kani ka program la ajing kershan da director jong ka te ka park upi Shiva Kumar ringkat bat kinong penyat lembat ki doktor. La ban pen kenmaru baka Kohora range kadan arpupra teli ki hati bat ka Bogori range kadan khatsan teli ki hati ki badan hapo ka jing penyat bat ka jing pet jong ki breu bat aswa ban pen kod ya ka khubor sashisin ki mat bakongsan ajing ro ka World Health Organization ya ka jing lapat ba fitness ka dos adha ganta rose campaign kari India penlong jing thir jing mut ka tanat sports and youth affairs ka sarkar jilla halor ka Meghalaya State Youth Policy but yo COVID-19 Menteri Rangba ka jilla Meghalaya Konrad ki sangma katung la poish ka bakot jong ka khubor ka buan chipi na ka All India Radio Shillong.